KJP Assembly Nakadaw Jong kane ke jingpang COVID-19 kala penbaj ban kynmaw Kyrpang ya kane ke hospital Sunday lyngba ke channel Jong Good News TV Kumta ngapdiang sngo bahaya baroh kiba pelaj por ban pej ya kane ke channel bat ni U Blei ru ipi baroh hakakerteng kabatiang tam ke Jong Trai bat unong penim U Jylliew Yesus Kristus. KJP Assembly kaladon ke jingikut jongka bahaka tayo kabalai ke Jong bnai Jylliew manla snem kandei ke sngi kabangin rakhe ya ke hospital Sunday kabalong ka shlem jong ka jing shakri ya ka kampen kia bat kum ka assembly ni don artuli ki hospital kawai ka Dr. Norman Tunnel Hospital Jylliew bat kawai pat ka Dr. Gordon Robert Hospital hangne Long kun thopru ya ki health centers kibala no senyang bat wanlam ka jing kyrkhu yaki mensim kiba koridor hakari bat hakajat penriu baroh kawai dai hakane ka sngi kaba Kyrpang kamtam kabangin kynmaw haunu snem arajar puwei haka arfu terik Jong U Blei Jylliew lapenbet ban kynmaw Kyrpang haki jingduwai nakabenta ki doctors ki nurses bat ya ki nong tray ki ba ai ya ki jing shakri Jong ki lyngba kine ki hospital U Blei Un sumar un ai ka jingko jinghia ya ki rengkat ki yeng ki sem ki Jong ki un pensat bor harengkat ka jing stan bat ka jing ki kli un penyo haki ya ka jing suk bat jing kemen lyngba ka jing shakri ka Jong ki ngin kynmaw ru ya ki nong pang kibawan tia hagani hospital bakin shem ya kajing penkia lembak ki ki Jong nong penkia ubakrau ubalong trai bat unong penim U Jylliew Yesus Kristus te hagani ka por ngin ya sedang ya kane kajing seng kabalengkot ke jongi lengba kane ke channel Good News TV da ka bangir wai ya kajing wai ka ba arspa ndrepupra bat hadin kane ke jingduwai ngan kerpat ye Reverend DL Maulong in sngoba ban simne ke benta ha ka ba pule ne ka kten ke Jong Blei bat ban yalam yangi ha ka jingduwai Rai cuban ban kyrkhu yangi jaka ka jing ai jing ke hukum ulapa hangi menta tu penslei he atrai mentangi kepat yulapa hangi tu ai ngidang ap atrai ngidang ap baroh lang tu pentemai Rangi sko pamedon hangi kat bangi dang ya seng lang Shong bat ki batu ya lamru baroh par tu penkentang he atrai mentangi kerpat yulapa hangi tu ai ngidang ap atrai ngidang ap baroh lang tu pentemai trai haming ki ai di baroh bet bat ben sngi adem majing i Jong mi kan yai tu tang hami jing suk ni shem he atrai mentangi kerpat yulapa hangi tu ai ngidang ap
temai Rajo slow jingduwai jongi da jingi shamingi pai naga ket jing isnei jongi lapa jing kyrkhu to ai e a trai mentangi kepat you lapa hangi to ai ngidang up a trai ngidang up baroh lang to pentemai to ashwa bagin sa yoban phai hakamat Jong Blei ka jingduwai to ngin shashkor ki katu kan ni ki banta nagan ka tien ka Jong Blei naga gospel ka Jong Lucas kalano ka banriu ka khot khat nyo hadu khat khandai na ka kitab ka Jong Isaya kana ka basan phulai ka khot ka basawat ka basan bat naga gospel ka Jong Matthias kalano ka khat wei ka khot ka ba arphupra ka tien ka Jong Blei ka ong ti haba ulahyar arsut lembat ki ulayeng haka jaka madan bat shibun na kisenran Jong u bat upat ba belin na Judea baroh bat na Jerusalem bat narut Jylliew Tyrus bat Sidon kibalawan ban yo sngo yo u bat ba on penkhia ru yaki naki jingpang jongki bat yakita kibala shitom e naki minsim bom khui la penkhia ti utau pat ba baroh ula persang ban kta ya u naba kabor kalami no na u bat kala penkhia yaki baroh shisha ula ba ikajing khuslai jongi bat ula kit ikajing smusi jongi penban ngila nyo yo u bala penmong bala sho dau belai bat bala penjenjar henry la penmong ya uni namar kajing ringkang jongi la penwet ya u namar kajing le bom hok jongi kajing penshitom kajing suk jongi kala long halor jong u bat da kajing jam snam jong u la penkhia yangi to wan hanga phi baroh ki bathaj bat bakhia kajing ket ti ngan penjem ya phi U Blei Un isnei ban kyrkhu ya ka bangla yo ban sha skor ya kajing shisha na ka tien ka Jong Blei to ina phai sho Blei ha ka jingduwai Kukpa jongi baha beneng yawan hajan jome ken kutrai ban aingo e yame namar ka jing alam bat ka jing don ringkat ka jome ya ka jing ri ka jing sumar ka jome ya ka bangilong kumni ka bangilong hadu ka ni ka khlep mat ni aingo ken kutrai na ka banta ka ni ka sngi ha ka basa shi sien pat ken kutrai ba it ha ka ba kum ka ni ka por walangi don kan ablei ha padengi por ki ba e bat ki ba shitom ningi yo pat ka ni ka lan ya ka ban shakri ban mani ka kerteng ka jome lyngba kanika good news tv Jong ka KJP sunat sep ngi ka jongi o ken ko trai kanika long ka sngi ka Kaba Kyrpang ha ka baki balang baroh ki ba po Jong ka sinot bar ki para banget ki ba iet ki badan ha kanika ri ka ba iet ka jongi ni kynmaw Kyrpang ya kanika sngi kum ka hospital Sunday o ken ko trai ngi ai ngu kana Blei nagam ki hospital baroh ki badan ha kanika ri ka jongi o ken ko trai ki la long da shisha ka jing yarap kajing kyrkhu ba kajing mentoi ka bakrau naga banta ki tu ki para mensiem ki bakodor ki badon kam ya kajing sumar naga banta kajing pang kajing shitom ke jongki o ken ko trai be ingi ai ngu ru naga banta ki shakri ke jome ki balong ki doctor ki nurse o ken Blei ki nong trai baroh aken ki hospital ki bala padyang ken ko trai ki bala jubab ya kajing khot ka jome yakaba ken ai ya kajing shakri ken Blei ban sumar ki ba pang bat ki ba shitom ki long da shisha tang ki briu ki batlot ki don kam mi ka bor ba kajing start ka jong mi ken Blei jo o ken ko trai kham tam habangi don na padeng jo kan ka khlam covid khat khandai ha ka ba ma ki don ha ka banta ka ba khmat e ya ka ban yale ya kan ka khlam isnei ken ko trai ka ban ri ban sumar ya ki pelat ya ki ken ko trai na kajing pang na kajing shitom bada kata ken ko trai ken yo ban ai ya kajing shakri ka ba kham ba ken Blei na ka banta ki paraman sim ki badan kam ya kajing rap ka jongki to pendan kam ya ki kum ki atiar ke jome ko kanran ya ka baken yo ken Blei ya ka ban sakhiru ya ka kerteng ka jome trai be e ngiwan ken ko kanran abangi don ha padeng jogen ki sngi ki por bat ki ba shitom
Ndingi tuai ken kutrai be it. Kuma meme I ya ken ri ka be it ka jingi bat ka perthei hi baroh ka we. Shisha ken kutrai ngi don na pedeng jong kan ka jingpang ka bakrau. Ndingi aingu namar trai jisu malawan shakan ka perthei ka badu jingkermen ka badon ka jingpang ka jing shitom ka jing sngusi ka jing khuslai. Andai malaki hallo jong ka ting phna ban ba ek ka jing shitom I ka jing krau ka jing sngusi ka jing khuslai ka jongi. But ho ken kutrai malakularu badaka ta ka jing jam snam ka jome lapen khia ken kutrai ya ka jing shitom hakim met hakim mensim ka jongi badaka jing mut jing perkhat ka jongi trai ngada dwai ken ablei be it bakito baroh kutrai ke badana pedeng ka jing pang ka jing shitom compare kutrai ka nuka nuka jinglong ka jongki haka nuka nuka jaka ka baki kidon isne beken mat ikan ka por ka jing pen khia ka jome ya rapen kutrai ngi ken ablei abangi don na pedeng ki po jo ka jing tenjo tupan klanyi ka jinget ka jongi ko kanran ai bor ka bangi laban phai ki khmat ka jingi tang shame ika bangi laban sno tang hami kan ablei da ka bangi bu ika jinget pa ka jing shanya ru tang hami traji sube ingi don kam ka jing pan khia ka jome aga ni ka ri bal ka perthai hi baroh ka we ngi tips kem kan ablei me don ya ka bor ken ko kanran ba ka bor ka jing ibet ka jome ken ko kanran ngi tips kem ko trai ya ka ba man sapan paw la ka jong ka puram blei ka jome Andai tang kawai ka jing shisha ka bangitip bakata ka long bakini ka jing ja baroh ki long ko trai ki ba medon ka jingthmu ya ka jing em ka jongi ko kanran haka ne ka perthei kan mau ken ko trai ki ba duk ki ba than ki ba kerdu ki ba ma ka jing e ko kanran batu isne ken ablei ka jing em ka jongi iwei pa iwei trai ba inginem la de ka bor ka jongi Tumda dei ka bor ba ka jing rap ka jome tu isne ken ko trai be it baka wei pa koi ka khalmat ngen mat eka bor ka jing don ringkat ka jome isne ban kyrkhu in ka jing shakri ya ka wei pa koi ka bantang ka bangin yo ban pendap tham tam yo shakri ujome I pastor ibadon ka banta ka bakrau ban sam ka khu bor ka jing slok na ka tien ka jome shisha kan ablei ka mama ju pendan kam lo jong shakri lama ki sngi ki por baroh ki bele nyo tu pendan kam ken ko tran be it hakan ka sngi na ka banta ka puram bat ka kerteng ka jome par bangin yo sngo ka tien ka jome kalong ka bor ba ka jing kyrkhu yangi iwei pe iwei ke bio sngo bat ki bas ngap ru ya ka shim ken ko trai ka po ka jing shakri ni IT ken ko tran ki sankti ka jome namar ngi pan ngi ngu ngi dem ngi khot karpat ikeni baroh haka kerteng ka jong Jesus Christ menta bat shadu ki bom jukudru amen But menta pat ngin yo saya ka jingkran lyngba Reverend Pi Nyauta Ibalong is Senior Administrative Secretary Jong ka khasi Jaintia Presbyterian Assembly Tengni duai au blei pa jingi bhap neng aingu yama agane ka sngi kalong ka sngi ka Kyrpang ka ba manla kyrkhu e ka balang bangin yo ban kynmaw jaka jing shakri ka mala ai lyngba ka balang haga jing shakri ka kam jaka jing ko jing sya ban kynmaw ya kene ka si kum ka hospital Sunday try kan rat ngi duai ba mendor kat lambat ngi lyngba kene ka jing shakri ka bangin yo lyngba kene ka Good News Channel ingi scam begitu baroh ki basngau ki basngap ya kene ka program ya kene ka tien ka Jong Blei U Blei Un pendap iki ka bor mun sim ba khoi hakum kene ka por bat ki jing ja ke bakum kene ni IT ki ti ba spun jong ma ba men ino ela ki jong ki bri ki jong ma kham tam ki bala sus pa ka jong ma ba men sumar ki na ka pathai ka sne ko kan cha ka bangi kan do lyngba ki ni por ki bala no kyrkhu ilo jong shakri lyngba kan ka tien ka ban pun sawa kan ka por yai pendap yu da ka por mun sim ba khoi jong ma try kan dat Diang ni jingduwai shakri jong me namau Jesus ngadwai kerpat menta bat halakarta amen ki para bangit bein ki bala ban sengap naganika Good News Channel nasngo bhaban pan kynmaw kani ka por bagani kolong ka snem ka balai ya ka bangi kum ka balang hagari hi bar ko ing kynmaw ya ka hospital Sunday but hakum kani ka por ngimla kham da sungo U Blei bangidon artli ki hospital
kata kalong ka kodon rabat hostal baga doktor naman hostal. Ya ka U Blei la kyrkhu lyngba ki kpa jong ka balang. Lyngba ki missionary nang tay na siliang duriaw na rewels kilawan bani alap ikaktin ka jong Blei bat khamtam ban seng. Ya kini ki hostal ki balalong di sisa ka jing kyrkhu ya ka balang hibar kawai. Ki para bangit id hakani ka por nga kwa bani thu khanjat. Hagat ngidei ba ka doktor don Robert hostal. Kani galong hostal ka banungkong kabala seng da ki mission di ki jongi. Katkum ka history la yathu bai kani ka hostal la seng ka snem kat khandai spa pu ar hakaba governor jong ka Assam Sir William Morris ulawan ban pli ka. Te ndai kani ka KJP Assembly ka jong ka bor balang ka jongi ka badai ban pet ki balang baroh ki badon na kari haka ngilai kren kumno ban kynmaw buram ya kini ki atli ki hostal te ka assembly ka balalong ha sorang kham haka snem arja khanyo kala simi garai ban rakhe ya kani ka hospital Sunday ban kynmaw kini ka atli ki hostal bat kumjuru ki dispensary ki U Blei la kyrkhu lyngba jong ki missionary ki jongi te ka assembly pat ka balong hanung tri kalapan bit kalapan biang ya ki jing rakhe ya kini ka sngi kumta ngilapan bet ba man ka snem hakatio ka balai jong bnai jon ngin pelong ya kini ka sngi kum ka jing kynmaw bagi ong ka hospital Sunday. Ka ni ka hospital Sunday kalong ban kynmaw kynmaw buram ya ka jing sakri jong ki atli ki hostal. Te ka jingthmu jong ka kalong ban pensai ya ki kam jong ki ni ka hostal. Bat haka juga poro ngi kentui ki balang baroh khoi ba kum kan ka sngi ngin lumi ki jing engo bat ki jing engo ki ba mi ka assembly kan pha sekini ka atli ki hostal. Bat ru ka juga por ban pelong ki jingduwai ki Kyrkhu na ka banta kani kini ki atli ki hostal. Ban kynmaw kham tam ki jing sakri jong ki doktor ki nurse bat ki nong trai ki babon ki badon hakani ka hostal ki jongi bar atli. Te khandiat kani ka kodon ba hostal kambungal ong kalong hostal kabala khamslem bat ba ha kan ka mantaka snem arjar puai ngilapan khat na kabanta ban rakhe ya ka century celebration ka jingdap chi spa snem jong kan ka hostal ya ka bagin pelong ka jing pli ya ka jing rakhe ha ka ar pu santri umat ha ka snem arhajar ar pu ar Nama katang khot jiki para bangit baroh bangin kynmaw ya kini ka jing rakhe ban kynmaw Kyrpang kini ka hostal ya ka jing alam ka jong Blei ya kini ka hostal wa pleng ki jing bakala ban kenjo ya umaw jam ubasis pa snem hakani ka por kum kadak jong ka jing songu ya U Blei bat kum kadak ban kynmaw ya kini ka celebration ngiladon sibun ki program ki bangidei ban penbet ban ka program ka bangidei ban le kawai kalong bangidei ban pleno ya ka college of nursing hau bnai Oktober jong ka snem ar hajar ar puwai ngin pleno kani kalong ki jingduwai ka jong ka sarkar ba ki niki hospital jongi ki dibandon ya kani ka college Kumta nakaliang juga KJP Assembly bat ka hostal ngilapan kre ya kani ka jingpli bat ngilayo ru ya ki jing menjur jong ki bor ki badai ban aibor ya kani ka hostal jongi ban pli ya kani ka college of nursing te ngilapan bet balakum no hok bunai Oktober juga snem ajar huwai in pli ya ka jing ya kani ka college of nursing bat kani kan long ka jing kyrkhu ka bakraw ya ki khun samla ki jingi ba kinum sakut tang ha ka jing puli ka bagi ong ka general nursing ndai kin yo ban puli ya ka BSc nursing ha kani ka college ka jingi
kani ka Kodon rabat hostal ko mangalaong kadai ka hostal kabalang kami nari Wales kalaseng kani ka hostal lyngba utau Dr. Kodon Roberts walawan ban kiu shane sharilum jongi hari kasi jongi aga snem kat khandai spa kat lai kani ka hostal lyngba kini ki spa snem ki ba ka kan sayok ban rakhe jaka jing sakri baka jing yaj lenti jongka kalau dia bani kendu sebun ki jing kalau dia bani kendu ki jing ki ba lese ki long ki jing pen no men sim ki jing pen jaw men sim ya ki ba bun khamtam ki para bangit ki jongi ndai aingu U Blei ba hapdeng kini ki jing ki ba ka hostel kai kendu hakini ki snem ki ba le no ndai menta hapdeng kini ki lai ba saus nam ngi ya kakti ke badan bor ke Jong Blei ba ka hostel kelas dang biang ban kiu hakikatan ajing sumar lyngba ki doktor ki nurse ki bala pentbit hakilat jing sumar kat kum ke jok ki mamenta ngai nguru U Blei na ka benta kinong penyaj ki balong ki doktor ki nurse ki jongi kinong trai jong hostel baroh ki bal kloi ban IT Jylliew ban ai ke jing sakri ke bahatam ya ka bagila ban ai khamtam kum kini ke por jeng ka pandemic ni ide sicha ye ki doktor ba ki nurse ki jingi bakila ya trace tom kil IT lot met ban sem na ka menta ban ai ke jing sumar ke bahatam ye ki to ki bangat hapdeng kene ke jing sistem tengi donru kene ka governing board ka ba pej ka ba khmi ka ba penyaj iki kam ke babon jeng kene hostel kene ka covering board ka don ke jing saukhya ka bakrau hakaba Iadei ba kene ka kam namar ba ke jing pen bit pen biang ya ki jing stem ki tiar ki tar ba ki jing non kam ki lasa kot tang kum balabo da ki misni ke ba jongi na ka balang kemi nari Wales la sicha ki don tangkat to kene ki jingerap ki pengilala ban ong ba ngilala ban tei katuka kene ka nursing school daga jingerap dong ki para bangit ki badon ki badai nang taina Germany nang sta pada ka don ka wei ka seng ka bakhot ka TUL Trust ka bana London na UK ka balayarap haka jing sna ya kene ka ya ke children's ward nang ta pada ke jing senyang ban sna ya ke labor room bat ke bobon ke pat ke benta tenrei ngi aingur U Blei ba ngi yo ru ke jing yarap na ki para bangit ke jingi ki bam sum kwa ban pen pawe ka kerteng ke jongki bat kini kila senyang e ka wei ka CT scan ka baga jinglut jong ka kalong ka bahe ba kila ai ban kalong sisa ke kyrkhu ka bakrau ya ka Kodon rabat hostel ngi songuru iki balang lyngba kini ki jing ki bangilai kendo hakini ki snem ki balalai ki balang ki babun ki le kersan ne ka hostel kila ai ya ki donation ki jongki ndai tangga taro ki jesang kan thai ki jesang samla bat ki para bangit ki basimet ro ki lawan ban ai ya ki senyang jongki ya ka bangi kum ka balang ngi jupren haka pateng kristan ka jongi ya ki to baroh ki bala ai ya ki donation jongki haka Kodon rabat hostel tegi para bangit bi khana manum islam nga kwa bane thoro ya ka jingthmu jong ka ne ka hostel haka jing ne ka jing rakhe baga jing rakhe jong ngi kalong bangin bu jingkan mauro da ka bangin tei ka wei ka bangi ong ka century building kani ka century building kat kum ka plan ka bangi lapan kalong san mala bat ki don sibun ki department ki bandrung ha kani ka building ka bangi ngin tei te tang ba ka jing tei kan long face wise laga ka jinglut jong kan ka jing tei kumbala pediang da ka assembly ka balalong halaim khra ka jinglut jong ka baroh kalong
lai phokra kro ka jinglot kalong ka ba he ba ban rei na ka banta ka jingtei ko mangal ong bangin le de ka face wise kumta menta ngin stang no bantei ka niga century building da ka bangin pulut chwa ko manyo kror te ka jingedei ba ka niga jing penlut kila don ki pisa ki banglayo ka jirap katuk ni na ki para bangit na ka balang kami nang tay na rewels ba na ki para bangit ki jongi bat ya kmilanti ya ka jing ya kersan ya ki para bangit ki jongi bagini ai khamta me ka niga century building nadu ki balang ki district ki presbytery bakin so baban ya simkya na ka bantaban ya rap khna bangila ban penyang khamtam ya kan ka fast face ashwa bangin celebrate ya kan ka jingtap sispa snem jong kan ka skodan rabastal teki para bangit ka jinglot kalong ka bahe ndai nginum la ban te sisntai ndai kumanglaong mentakasnem lakumno da ka jing sne ka jong blei nginyo ban sedang no ban te ya kan ka building ya ka mala ka banungkong ha ka jinglot ka banyo kror te ki para bangit na kamta ka Dr. Norman Tonel kani ka hostel ro ka de ben kendu isibun ki jing lyngba kin ki snem ki balalej no kumbang yatip baroh ki para bangit ka hostel ka du katugani ki banta ki jongka namar ki jingplo handrai da ka jing yasai bor jing ki para bangit ki bi ki jingi lala ban tei ka building hakata ka ba hakatu ka banta ka balaplo ka jingtei ka building le se sakadang ya se sat handai aingu U Blei ba ka ni ka hostel kana nang ki ho ki kadan jo ki jing sumar baroh bat ngi scam ba kum ki para bangit ngin kynmaw ki jingduwai na ka menta ki nurse ki doctor ka jingi ki badone ki ni ki atli ka hostel kan no bu ki trai sitam kan no bu ki IT med bam no sem na ka menta ban ai ki jing sakri ka bhatam ye ki para bangit ki ba ki jongi ki para bangit na magata to nginom klet ye ki ni ki atli ka hostel ki ba blei lo kyrkhu lamba ka balang kami nang tai na rewels bat ngi kum ki longdien ngi dei ban nang kentiu ya ka haki kerdan jo ki jing sumar ya ki breu ki bapang ba ki bisitam haki ni ka por pat ngan poi segoi ka benta ba kata kalong ban ai ka jing slok na ka tin ka jong blei hakum ka ni ka sni ka bakar pang ka bang yong ka hospital Sunday para bangit ka benta na ka tin ka jong blei ka banga ngalabu ban keren ka ni ka por ngan puli naga gospel ka jong Matthias kalnong ka ba nyo ka khot ka khat sau khat nyo ka bang kumni habau Jesu lawan hakajing Petros ulai iya ka sengken kurim jong o ba kada thia bat ba kada khisyo bat ulak ta ya ka kti jongka te kata ka khisyo kala ino ya ka te kala yeng bat kala syakri o ondala janmet ro kile wanlam hau sibun ki basong soj te ulabe no ye ki mensem dagaktin bat ulapen kya ye ki bapang baro bakumta on pendep ye kata balong dau isyaw no thulupa udaong uhi ula simti ye ki jing kreu jongi bat baula ba no ye ki jing pang jongi kene kalong ka bantan ka tin ka jong blei ka banga ngala bu kong kanong rim haka banga dei ban yaslok haka ne ka sngi ka bakraw ka sngi ka bakantang ka jong blei ki para bangit habanga perkhat ye kane ka bantan ka ne ka tin ka jong blei laong ba ye kane ka banta ka ba ngala dep ban puli hakan ka por kum kanong rem jeng jeslok janga hakan ka sngi kalong ru ka benta ka bangila ban sem na ka gospel ka jong Marcos kalong ka bankong ka khot ka baat kundai bat lai phusau na ka gospel Lucas kalong ka basau ka khot lai phu phra bat sadu sau puwe la ban sem na kini ki benta na kini ki gospel baroh atli
Habangi pule kini ki benta ki bala tho kini ki lightly ki gospel ngisem bau Jisu ba udang su mi nakasana kok kabamut udang su dep ya ka kam ban ai ka jing slok ka jing yalap ka jing hikai ya ki bri ki badon nakasana kok ulami nang ta bot lo le ka jing ka jong Petros andau la le ka jing ka jong Petros ula sem pan ban bagata ka sengken kurim ka jong u kadon ka jing tiapang kadon ka kisyo te ka e ka balaja loong ba U Trai jong U Jesus ula le kumno ya kata ka sengken kurim ula sim ka kti jongka bat onda ula sim ka kti jongka ula sneng kata ka kisyo bat ong ka ktin ka jong Blei kata ka kisyo kala ino ya kan ka sengken kurim jong Petros bat kumta kani ka briu kala khi nang ta naka jing tiapang jongka bat kala ai ke jing sakri ya kita kisendan bada kata ka po ra om don Petros Andrew u Jacob bat u Yohanes kaktin jong Blei ke thuru hagane ka banta ba ondala janmit habagala tip ya kata ka kam ka ba phla ka bu Blei lale ya ka kam ba hakaying Jong u Petros loong ba ondala janmit haswaban sep kasngi loong ba kibri wakat ka snong baroh kilewan sakaying ka Jong u Petros kadayeng ka jingkhang kilawan ra ya ki nongpang ki badon sibun ki jingpang hakajing jongki onda kilawan lam kumta hakmat Jong Trai jong Jesus U Trai jong Jesus ulale kumno ulabu yalaki ti halor way pa way naki bat ulapan kya yaki kiksoy dru de kilami no nakat naki babon bat kaktin ka jong Blei ka baso fla ka long ba kini ki bri ki Blei ma de ka jingpan kya ke basong soy long ba kile pertajam kida ong melong kres ukun U Blei hendai haba U Jisu leos ngewe kata ulas nenge ki bakim de ban perta kumta namar ba umsya yaki ban keren kumta ban perta kumta ba ude ukres tega jingmut ka Jong Trai Jisu kat kum ka jing batai jo kinong batai ka tin ka Jong Blei ka long ba umkwa ba kibriu ken tip ba long kres namala da kitip kin sapelong sim jong kene ka perthai U Trai jing U Jesus ula awan che kene ka perthai om long no sensar usim jong kene ka perthai ndai ula wan che kene ka perthai ban sakri yaki ba ki nongpop ki ba jot ki barem ki ba pang ki sitam ki ba ban ben ha kene ka sla jong kene ka perthai kini ki kam jing pen kya ki ba Jesus la le kilong kibaw katkum ka jing batai jong kani ka tin ka jong Blei lani katkum ka banta ka badon kani ka khot ka ba khat nyo ni semba kani ka kam ka jing pen khya ka jong Trai jong Jesus ye kibaw la pendep lani ki bulale kalong da si saban pendep ye kata ka benta ka Blei thu lupa daw isya hakal nong ka ba san pulai ka khot ka ba saubat ka ba san kabaong kumne sisa ulaba ye kijing khuslai jangi bat ulakit ye kijing sausi jangi penban ngila nyeu yu ubala penmong bala syo do Blei bat bala penjenjar hendai ula penmong yu ne namar kijing nangkang jangi la penwet ye namar kijing le bam hok jangi kijing sitom kijing sok jangi kalalong halor jong bat kijing jam snam jong lapan kya yangi ki para bangi nama kata U Trai jong U Jesus sim kenyo yakane ka ministry kaba U Isaya hi ulai thulpa bat ulai yaitre yakane ka kam uda perta saki briu baro uda ong tawan hanga phi baro ki bakya ki bakthaj bat ki bakya ka jingket
dengan penjam yapi. U Trai ba unong penim jang Jylliew Jesus Christ ula U Trai ya kanika kam jong ka jing pen khia. Hagi Blei baroh bat omde tangkata ula ai ka bor hala ke jong ke senran ba makiru kila ban pen khia. Ban pen khia halo ke men sim bom khoj kat ban be no yaki bat ban pen khia yaki jing pang baroh bat yaki jing kreu baroh. Bat ngi kynmaw ru habang iperkhat yo kanika kam jo ke jing pen khia. Habau Jesu don syo kanika perthai sum yo lat ban don syo bat ki parbange ke bedon kanika sla jong ka khendau. Loong bai kanika jing sakri ula sanya ru laiti hake apostol ke Jong Blei. Bat kabalang ru nadu kabasdang kala sim ya ke jing kyrkhu ya kene ke jing sakri jong ke jing penkhia. Ikan mau habang ipule kaktin ke Jong Blei ba hake sitiu jong Jacob layatho yangi ba ki bapang ki don kam ban pentip cake teman besan. Kenapa kita teman besan kinyo banduai na kabanta jong pi. Kata kalong ke jing sakri jong kabalang nadu kabasdang nadu kisi kebenengkong jong kabalang kumno ba U Blei ula ai kabor ha kabalang ro bahkan ai ke jing sakri ha ke jing Iadei bat ke jing penkhia. Ki para bangit ngi aingu U Blei ba ya kanika kam jing penkhia. Ya kabalas dang nadu kabalang nadu kabasdang jong ka balang. Lasim jingki kliru da kabalang hakeleng kiri jong ka perthai. Bat ngi aingu U Blei ba kabalang kemi nang tainare wheels. Kala sim ke jingki kli ban wan sakini gilum ke bi ke jongi. Ban wan ban yalap ikaktin ke Jong Blei. Ban wan ban ai jinghikai yangi ke beri ke bedang sa ke jingdum. Ndai om tangkata ke para bangit bi. Hadin bakala sakri ya ke jingelap ikaktin ke Jong Blei. Hadin bala ai jing sikai haki school ban sengi school. Aingo U Blei ba kini kemi sendi jongi. Kilawan ro ban ai ke jing sakri dagaba seng ya ke dispensary bat ban seng ro kini ke atli ke hostel ki balong de si ke jing kyrkhu ke bakrau ya ki para Blei baroh ke bedon hakene kari khasi bat jantia ke jongi. Nama kata ngidei ban songu ngidei ban aingu U Blei namar kini ke jing kyrkhu ke bo Blei ula ai yang ikum ka balang hibar kawai. Nama kata ki para bangit mentangan poi pat sekawai ke benta bagata galong ke jinglong jingman jong ka ne ka perthai kini kisi ke bamenta. Ki para bangit nadu ke snem ajar phau habalawan kani ka pandemic lani kani ka klam kani ka ri haka perthai hibar kawai wadadu kani ka jella ka jingi ngi I de si sai ya ka jing ka bakrau ngi I ka jing bombet ke baroh. Nama kata ke babon ke Blei kila don hapdeng ka jing norman sim hapdeng ka jing du jing kermen. Ba kila don sibun ba ke Blei ke bakhuslai namar kani ka pandemic. Bat lei lyngba kin kisi ke ba menta haba kala jur bha kani ka khlam kabala sim sibun ke men sim ke bakodor hagani ka jella ka jingi klam da Kenya kari India tang ka jella jingi kanu kala long ke jing pangnut ka bakrau ya ki para men sim ke bakodor ke badon hagani ka jingi ki Blei de sicha kila ilang kila pista kila so shapting khamtam habalapan bana bangat sa don kata kanika khlam ka balai kan sawan bat ki para bangit kan sakta khamtam ya ki khna ki barit ya ki khon rit ki jongi namar kata ka don de sisa ka jing kuslai na kalyang ki bor sanchar jong ka kot ka kya yel perkhat kumno ban penbiang kini ke benta ban ai ke jing sumar la de ja bagawan kata kathat wit lane ka jingpang len ka khlam ka balai ye pen kre hadu kata nama kata ki kemi ki papat ki khuslai kini ka benta
ki para bangit bait nga kwa ban pen kynmaw kan kapor ba mangabat mapi ngide ban kynmaw habang ilong ki bri ke bapang ngidon kami unong penkia ngidon kami unong penkia nginde ban klet ya kata kum ki khon ke bala suspa ke Jong Blei hapdeng gani ka pandemi ka bakum kane hapdeng gani ka jingban khia jo gani ka jingpang ka bakum kane baga jing bar ngemi ki khon ret ki khon ki ke jongi ngidon kam da se cha yu nong pan khia don ko bai pat ka bor rani ka lat kan ti ka bangingin le se cha ki snem ke jongi ki hostel ke jongi ki jaka sumar jongi ki badan ka nong ba ki jingpan kre ki long ke babon na kamtaban ai ki sumar ndai ki para bangi ka tien ke Jong Blei ya ke jingpang ka bokum kani ong U Trai Jesu dei ban duai sya jenit ngam tip mangi ki kimi ki pa langi kynmaw na ya kata ka benta ka bakong san jongi kum ka balang na ka benta ki bangin gimang ki bangilay kendo bat ki bangin sanang ya kendo ngilay je perkhat mangidon kami nong pen khia ubakraw badu dei U Trai badu nong pen Jylliew Jesus udei une de sisa kumbalong usaya hagak tin ka Jong Blei wong une de sisa udei une ya ubangila penbong namar ki jingrang kang jongi ulapan luwet ya namar ki jingle bom hok jongi ka jing pen sitom ka jing suk jongi kalalong halor jong bad da ka jing sem snam jong lapan khia yangi ngikan mau na yang ni ublakit no iki khuslai jongi ublakit no iki jing janjar jongi ki bangi ngi su janjar hakne ka slai jong ka khandau ki para bangi bi namagata kum ki kimi ki pa ki badon ka jing ki kli ilo ka jing ki kon ngide ban kynmaw bau don uwei pat bat utau long U Trai bu no penim jongi Jesus ubade tang ma unong pen khia ubakraw tam ngikan mau ka tin ka Jong Blei ngikan mau ka tin ka Jong Blei habangi pulih ka tin ka Jong Blei ngin sem da si saba ki don sibun ki benta ki bala keren akni ka tin ka Jong Blei kumno bakilale haba ya kendo ki jingpang baga jingstam ngikan mau hagani ka tin ka Jong Blei habangi pulih hagani ka tin ka Jong Blei long ba haka gospel Matthias kolong ba praga du khot ka ar bala don we breu ba pang nyang tholi une breu ba don ka jing pang nyang tholi ulale kumno ulale U Trai jongi Jesus wong ko kanrat lada memon mela ban pen khoj yanga habadon ka jing pang long ba ni breu ba pang nyang tholi ulale U Trai Jesus baru Trai Jesu ulapan khia yo dei tangata habngi pule ge tin ke Jong Blei ngikan mau yu tau rang ba sispa ubreu jong ka hukum lani ubreu jong ka an une ulale U Trai Jesu ula ongko kanrat usakri jonga uthia haying bau pang yap siliang uda kordit bat ke ka belajar haba U Trai Jesu ngan sawan ban pen khia ya hakai yang ka Jong ma hendrei unne padeu le thu wang bangadeu bri jong ka hukum ngadon sibon ki chakri skor bat kamlong ka basuk ya me ba man wan hendrei tang da ka tin ka Jong ma lada me pen khia yo khia namaga ta U Trai Jesu ula keren ya ki sendan jo uang pe chane ngampat sem kat kani ka jingai wat hai selalu para bangit bi nama kata wat kat utau breu badon hakakadan hendrai hap ban le U Trai bat unong pen jong Jesus ikan maru jairus ubreu rang ba jong kasana kok kat une ubreu ru habole kendu ke jing namar ka khundit ka ju kalapang hatmer jong ka jing yap ula le U Trai Jesu ong to isende yang ko Trai ka khon jonga kani hatmer jong ka jing yap
Ulale U Trai bu nong pen im Jong Juskus. Udah ong to wan bu yala kakti haka bahkan yo pen kya yaka bahkan im. Para bangi bihit habangi ngisi tom bangi pang ngidon kam ban le chau nong pen kya. Lese yakin ki por baki juk ke bamenta. Ngidon kami ki hostel ngidon kami ki doktor bagi nas. Ngide ban le cikita. Ndai tangkawai ke jing cica habang ngide ban le ciki hostel. Habang ngide ban le ciki doktor ban sya ke jing sumar nambar ke jing pang ke jongi. Ngidon kam ban kynmaw bang ngide ban don ke jingit ke baskem. Bau don weipat unong pen kia. Ubal ai ke jing start ke jing sampang. Wat kita ke nong pen kia badu day U Trai jing U Juskus. Ngim day ban kelet jauh ki para bangit bit. Ngidai ban pai, ngidai ban kemit jauh. Ngidai ban septing, hapdeng ke nega pertai ke baberngem katne. Ke bapen smith, ke bapen seiringi hadukan ne. Ngidai ban septing, ngidai ban kio. Ngidai ban kynmaw ya unong pen kia. Ubalong trai baru unong pen im Jong U Juskus. Nama kata kajing kot yang akan nega por ya piki para bangit kalong ba. Pin kemit, ya lagi jingi kemat jong pi syauta. Ubala nagamenta jong abat jong pi. But they need the sisha. Ubalong unong sumar. Ubakraw tam ya kajing im jong abat jong pi. Uni unong sumar uban sumar yang abat pi. Uday ubam ju samtia lani yotia. Ubapay haki klimat baroh nagamenta kajing im kajong abat jong pi. Ladang ilan nang ban kemit elok jing kemat kumau noro sambuang ngan kemit elok jing kemat segilum nang no kan wan ke jingirap jonga ka wan U Blei ubala thau yanga ondang ilala ban le ban nang ban le kumta ngin sanang ban ong kumau noro sam ladang ayat jaga them ka sengi ka jingyap nganam setting ka basniu namar ba medon kat mame bat nga melong mameu jingdu padu sandu ya ka jing im jonga ki para bangit bihit nama kata haga jing yat lenti jonga ba jong pi haga nega sla jong ka kendau ngim dai ban klet bodon we no elam umban numpan bakla yang aba de pi haga nega jing yat lenti badu tau no elam ulong ma urisot lo mensngi bad urisot ding menmit ya ka jing im jonga ba jong pi nama kata ai banginum klet kum kita ki bri ke bapang ke besitom ki be kendu i ke negi jing kuslai ki bangi ngikit haka met ke jongi ngikit haka klik ke jongi menta ngideban bread lut saune ubalong trai bu nong pen im jongi Juskus bat ki jing pang jongi baroh ki jing kreu jongi baroh on sala ban penkia U Blei Un kyrkhu lyngba ke negi jing selok kabaret kabala keren pedang gejeng telat nakamenta kapuram ko jong amen Tingin pun wai no ya kene ke jing seng ke jongi. Da ka bangir wai ya ke jing wai ka ba san spa san pusau. When you don't
Tong ini penwai. But to the airu baka jingai kaba dap yang ka jong Jesus Christ U Trai. Ka jingi ka jong Blei Un. Ka jingi slok ka jong mense makhoi. Kine ki lai ki jing kyrkhu. Kin yai sa rengkat lembat kini ki hospital jong ka balang. Kin long rengkat lembat ki para mensim ki ba koridor. Ki ba wat ya ka jing penkhia lengba jong kini ki hospital. Kin long lem rengkat bat ngiu pat lang jong me hakane ka ribat ka jaj penriu ka jongi. Nadu menta sudu ki arta ki ba pam cukut ru. Amen.